Enda haba kala depkren ya kini kikitien kala kalon biang sa shisin hangta. Kani kalong kabenta kabaar mentapan ini pai si kabenta kabalai bat kabakadu. Umiat haba uyoi bagane kasiem kala kalon ula senret biang yaka. Enda kala pejmat ula diang yaka ke ingdong bat kasyakri jongka kala keli yaka. Halor kamet jong bat ula ba yaka. Namar ba ulong ubriu ba klan ula ba shisin ba yaka klem da syong taj hadu banda poi hayeng bar ula pentia yaka halor jingtia. Hendrai kasiem la tempang tat syudai kamet ka jingtia ka khijoy. Kani kalami da ka wei pat ka khamat pat kala pha yala ka syakri bakan ai hukum ban kre jingbam jingti bat bantiu som yaki baro angot kala rung syakam rabu jan bar kala sei syiriam ki jan siem kabadai ya kabenta jong umiat pat kalaong kine kide ki jan jong me ndrai shwa ba men phong yaki medai ban som men dasle shwa mar kumta kine ki chakri kentai ki lawan khat ya u syaka jaka sum pat anda ula dep ban sum kila penriam ya u da kita ki jan ya ki bakasiem kala ai haki kasiem la tempang ru kala sei de ki jingriam ki bakan sai tam ki badan hangta. Pat anda ki syakri kila pensum yaka, kila penriam da kita ki jan, bat kila pendeng da ki kipieng bat mau kordor. Hadu baka kemat jongka kala tabahi krek. Nang ta poi ki jingbam ki bala pha taya lepa, bat wan ki kur bat ki kmi ki kpa jongka baro. Anda kila la yabam la sedang sekasyan, sedang syat ningkong ki syakri enda la dap citeng senya. Syat sa umiat berkasiem la tempang. Te ki ong kat ba ki dang ye syat kasiem kelarwai de ki laho ki ba power jongka. Ya ka jingyap khenrao jongka bat kala jerlut ye ki sentiu ki skut ha ka perthai. Lalut ki sentiu ha klau ki poit ki knyang ki deng ki se. Ki lai phumrat ha ka jingkala ki samoy ber ki ayom. Uslap berkasni ubenai ber ki keluar ka bar kal air. Anda haba ka negas em kala ruai kala jerlot ya kita baro rengkat ka jingsha. Lempoi perkhat kala kelon hamadan bat kala yap leer. Namar bakala syat slem pala. Kumta ki syakri ki sngotu baka jingdai tha jongka jingyap kala terai ha ka met jongka. Kumta ha ka jingpat donut baka jingkendit ka bamla ong. Umiat ula lenya la lempat katla kat ya yela die. Namar ula kanyu ker hangta haga jingbom tip riushu sedang biang ban syat ban ruai de kilaho jong kesiem la tempang hendrai haba umpat yo kenji bonsen ma ulu haga jing snosi thang ula kelan da pelup halor kamet jong kaba i jong u umta ula yai do bonsen naga selang mat jongka bat ka cintur jongka hadu ba ma uru undat kut mensiem halor gamet jongka tekine ki balaya khlat baro silenter haga jing im jongki kilaya so haga we ke jing yap lemdon shu bala ban penya khlat bagi ye rengkat syakata ke perthai haga bakat telang jongga jing shun baka jing bishni kamdon shu bat haga baka perem jongga jing e kane silenter bat la ong ru kita ki masi jong umiat kim kwa shu ban em anda kila sengotu bau kenrat jongki dan shu bat ulah klat no bat dan shu uba sumar yaki ta kila syueng tek haju ki jau umat kler shi kler bat pa bo shi bo kumba khwat yala u kenrat te haba dan shu ka jing snap yaki jing pa jongki long snam jongki kila bathai kumba ka jingye thu khana ka yat bat ka kalamau hangta hadu kane gasi kadang sa ka saki ya kane ga jingye thu khana ba penlung mensim shikat dai e ya ka jingsham pap jong ka sim la tempang dai lengba kine ki masimau artli ya parlo baro kane ka khana kalakut hangta aga jingshi sha ka khana jong ka sim la tempang kalong ka khana ka ba jirong hadu kata-kata Hendrai ya kene la shu yetu lingkot ang kindiat ya. Kublai shibon nang yai kershan ya kene ke channel. Kublai nongkerku ya pi.